Haga taka mit ki biru jong taka shnong ki ya thokhana shapanga taka jing pet usam pat ka safi ki ya thokhana shapanga taka jing sha sho ukpa jong usam ki ya thokhana shapanga taka jing sha sho usuk urap bat kalili pat ka taka mit kalong ka mit ka padap taka jing le ran haki bahaya ngasem jong usam pat ka safi haga step ka babut ukpa jong usam haduk mentaru umpat beli ya kata ka jingkhang jong kata kamera ka baula khang kardap menit ka kemi jong usam rongkat ba kita ki bahayeng hasam juki kila tit ya kata ka jingkhang jong ukpa jong usam ki yai tit shi yai tit ya kata ka jingkhang ba ki perta shi perta ya ukpa jong usam Henry haduk mentaru kimpat yo ka eru ka jubab na ukpa jong usam baro hakata ka por kila perkhat sada ka bepat ka jing sausi ka kemi jong usam kayam hata por barka perta papa sombhas ban pli kang papa sombhas ban pli kang wat le kumne papa wat le kumne bat kayam ngosi thang bat don ru na plan jongki ke bala prosyang ban pai ya kata ka jingkhang jong kata ka kamera bat hangta kelio skau ya kata ka surkren upa usam ap nalawan hadin bakalio skau ya kata ka sur bakaran upa jong usam barakhoj kala jajai kata ka por ukpa jong usam marsen mi nakata kamera uong nado mentagas ni ngimdon gede sho barusa hatu kadon jing duna haga jing senang jing kentu jong ayu hatu kadon jing duna haga jing besayu jin lada uong hinga ba ui ya katu kunte gan lech hi dalade banyakran bat ki bahaya ngasam jaka kodon kama ayu kenyu uban le hatukan ne bat haga takapor open i ya kata dak jingmong ba syok ki polis yu pan loong kata por kene dak jingmong baki polis ki ai om ya ka met jonga Henry hak mensem bat ka boram jonga hot kene dak jingmong hak met jonga kan saja Henry kata ka boram jonga wala ja da lelero kana wan pai shu what hadin banglaya bro kana wan pai shu da lelero em pat hadin bola krani kene kentin ula sngap jar shipang bat ula angbyang ya ka shintur jongo ngalarai naru mentakas ngi ya ki jing don jing em jonga ya kata ka jing ide jonga nan pendekut no parusam nganam khot shu yu usam khon jonga na to ka nehi ka kalimat ka kemi jong usam bapli kadan hapleng kata ka jing it ya la jong ulok ba ka jing it ya la jong khon Henry hak ba khadu kampan se ka ban pediang ya kata ka jing ong jong kupa jong usam hangta hi ukpa jong usam utho yak we ki jing tho shaw ramba shnong jong ka shnong jong ki ba nano ka ni ka khlimat unam khot shu yu usam ukhon jong Henry urang ba shnong jong ka shnong ki rang ba jong ka shnong ki dorbar jong ka shnong kim shem la pediang ya ka ni ka jing tho ukpa jong usam bat kilaong kadba kim pat lap ya usam bat ya ka safi kadba kim pat yo ban penchitom ya usam bat ya ka safi kinam la satyaman pediang ya kani ka jing tho jong urang ma shnong lokran yok pa jong usam haka jaga bamen le ya kani ka drama khelej ban wat ya usam bat ya ka safi hang ne pat upa jong ka safi la dom ya umama jong ka safi namar ba shem la kwa ban aisha ka pulis ya kani ka kam bat uong hato film sngam le ran hato fis ngau tanat baga khon jungi kan le hajir shakot man lagi por menta uta ukpa ubaka donut ka ba kum umau Henry menta kala umpat kum utha hakabe kaliang pat uta ukpa jong usam ubadap da ka jingr khe ubalong kum usentiu uba pho man lagi por Henry menta pat ka donut jong kala kum umau Henry hadu mentaru uta umama jong ka safi udang wat ya gelar kelenti kum no ban lap ya ka safi bat ban peniat ho ya ka safi shawe pat ubriu kakmi jong ka safi da ka jingdom ka shim ya kita kitiar kitar jong ka safi ka shim ya kita ka sabti jong ka safi bat ka thang lut iki hakata ka debe haying jongki Henry ukpa jong ka safi uba ka dono jong kala kum utha ubadap da ka jingij ila ka jong ka khon jong wat hadin bakale kat kini ka kamro udang ij ila ka jong ka khon bat ukhang ya kata ka log jong wanam thang ya kitiar kitar jong ka safi wanam thang ya ka safi ngatip bag khon jong akan sawan pai kampat yap hadu mataru ngana kemilenti bakan sawan pai biang syangi mentah ki polis kelayo ya kata ka jingtip ka bathamai hadin bagila trak ya kata ka call jong kata ka STD ka ba upan kaman phone kilap pausam ujuhun sa Kolkata ujuhun siya po
Guwahati bat hapo Mizoram. Kumta ki polis ki lapha ya kata ka jingtho syaki polis ki patan hapo West Bengal, ki polis ki patan hapo Assam, bat ki polis ki patan hapo Mizoram rangkat bat ki dur ban wat ya kini ki arngut. Menta hapo Sikkim larangi pai syaka jingim jong usam bat ka safi ki im ya ka jingim bathamai. Wat hadin bakila persyang ban klet ya kata ka jingting ya kata ka jingkuslai ha ka jingim jongki. Penban kawan pat sagawai ka jing haka jing im jengki namar bakata ka pisah ka ba usam udon kala janlut menta ki khuslai na epat inyo ya ka jingbam ka safi kala stang bani jan kala stang bani de perlok bar kita ki kenthei ki basa hajan yeng jengki Henry usam ulama ham ya ka safi bakane kamlong ka badai kita ki kenthei ki ba hajan yeng bat ka safi kala stang ban keli ya ka safi shpanga jing im jengki shpanga jinget ho jengki Henry ka safi kala thau dakiwi patki khana khanang bakita ka janjing janasem kino tip ya ka jing shisha shphang jongki kila stang ro ban kali shphang ka kam ka jam jong shphang ka jing tre jong menta kini ki arngut kitan hapling jong ka jing kidi ban wat kam wat jam nak menta ban pesah ya de menta kata ka pisah badang saru kala janlut suki pasuki parusam ulo khuslai ban wat kam wat jam menta Henry kalong ka ba epat ban wat kam wat jam shashnong jongki wei bat habalas tangkaplah kata ka romans jongkiro kalas tang ban tlot suki pasuki usam kum usunrang udon kata ka jingit khelek bakrau nak banta ban pendap ban pembiang ya ka safi Henry ka safi kanang aji kerman ya usam baki e baro kin salong ki badai ngatip bapin sayo kam yo jame Henry kata ka jing khusla jong usam kanang jur kan ba nang mi kisngi mentah ki polis ru kilayo ya kata ka jingtip pa usam umdon hapo Kolkata umdon hapo Guwahati umdon hapo Mizoram bat kilatip pa usam ula phone khanang hakini ki jaka khanang ban penbit ya ki polis namar ba usam utip bagi polis kin satrak ya kini ka call jungu nakata ka daw phone khanang syakini ki jaka mentah ki polis kelas tang ban ward kelas tang ban tarasi sahaki bahayeng hasam jong usam ki baton hakeling jong ki jaka banwad ya ka jingtip basya usam ulet yalam ya ka safi hagawi kaliang uta umama jong ka safir umpat ken udang wad ya kelat kelenti basya usam unja mentah kat bahana mi ke Singapore usam unang khuslai na markata ka pisah jungu kanang duna hagawi ka singkat pa ka safi dang syong haying kensan ka kelon hangta usam ula yalam ya ka safi ban le shim tawai bat hang nele kata ka pisah jong usam ka nanglut hadu bakim don pisah chuban thet jumbam ki bam tang shisen ha ka shisngi klas tang ban im ka jing im ka ba kordit bat ka ba jinjar ka safi kat ba kadang pe ya usam kadap da ka jing sen ya lau jong ulok ba khoslai bat ha ta ka por ka lau ya ki sa skor tungka ka ba ki ksiar ka ba ka kmi jungka ka ayaka bat kap habandi ya kita keksir hausa marusam loong ha kata kapor phala bait ne balai pa phadi kini deng biang ki kasafi kapon phai biang namar pa pithit dawai nak manta janga mga shitom nakata kadaw kaduna ka pisa japi shim dino dakni keksir bangin yo jimbam tangkat to kaneski bat ha ka bakhaddo daga jimbam manse usam ushim ya kita keksir bat uledi ki hadukan keksir Henry uta ubru uba usam umut bandi ya kata kesir umut dursniu ya usam baru ong ya usam bagan ya kesir kala bande bameto Henry hadin kajinya keren kabak hams lembah ulashim ya kini kesir Henry uni ubru ushim kabu ya usam nomor utip ba usam udi ya kini kesir da kajim bombanse kumta ushim ya kata kesir hakador lai pawa Henry hakabak hado usamro umbanse uhapandi ya kata kesir kan pakum kata ka jing ong jong uta unong thet bat da kata ka pisah uyo ula siu ya ka baiwai uthet ya ka jing bam bar khendet ka barangsa umbo ya ka Henry ha ka jing don bok jongki hadin katto kat nisi umanu ula wat kam ya usam ha ka ka pharmacy mentah hadin ar banairu ki polis kimpat yo ka eru ko khobor pasya usam uja perkumta na ka por ki ai pendik yaki bahayeng hasam jong usam umama jong kasafiru uyai dat yaki bakin pengkloy ya kan kam tiha ka wika singat ba usam udang lej kata ka jaka bela jong
Kasafi kami na ying bantit jing tit na tadukan kabaton hajan ying jungki. Berkensan kata por kayo iya ki armut ki polis ki bawan siya kata dong kabakisa. But habaga pesani bahaya kini ki polis kalap bagi di ki polis Meghalaya. Berkasafi na kajingting kata por ukut kamare siya kawe ke STD. But nangta ka phone ya usam. But kaya thoyo. But kayo iya ki armut ki polis ki badai ki polis Meghalaya. Usam haga takapor udap daga jingting udap daga jingkulmar paru ongi Kasafi nai patlit na ching shong shuang tu khop hai papidan shong khop hang tu